Welcome my friend to my channel. Kane to ka first track ka yong nga, ka wa nga lai o chirup wa kine ki paralok ki yong nga na Dkhiah. Kamte mun da lai i ïa kane ka trekking. Te u pait i kamnu jait lai ka. Hello my friend. Pait ïa phi kane ka video. Te ïa phi wa da lai i cha kite ki chnong wa da i mutdur lai trekking ryngkat wa kine ki lok ki wa na Dkhiah. Sngewbha pait ïa kane ka video haduh u kut khnang ïoh ïohi kamnu haduh u kut. Chinu i thaw poi. Kamnu poi site i thaw da khana phi. Te wan poi. Ani che wan lai ma. Kate kha u lai luti da che mile ïa une u maw bynna. U thaw chong u syiem i por u nang tynte por u wan u na thaw man meeting. Ïaleh thmaw lane inu inu bynta wan khih wan rep ki jok chong ngiah ki kamte. I leh hini por chong ngiah i une u maw bynna. Katu dep i chong ngiah da pteng biang ïa ka jinglai luti ki yong i ka wa jingkhmat. Lai lyngba yong ki luti khloo kamte mun ïoh pait i shaphrang mut kat kano jingjngai yong ka lane haduh katno poi. Ym du lai kjat kamni shibun leh ki jingïohsuk i ïa ka mariang ka wa khuid ïa ki deiñ ïa ki lum ïa ki rnim. Kong bu to nga. Kong, oh, tok bu, tok kong, ah. Kate da jan da poi heini ha chnong Kairang. Te da jan poi site thaw u lai. Te ïa pait ïa kane video haduh u kut lane subscribe, share. Hamling wa subscribe ïa kane ka channel ka yong nga. Da ka wa phi subscribe phi, da ka wi like phi, i mynsiem phi i khnang noh ïoh ïa shuh shuh kmie phi ïa kam kine ki jait video. Te phi lada kwah phi u like ka jingmaham re ma ai buh i ni. Comment. Li pure kane jingmaham. Ïoh khana thaw phi u ïa phi ni thaw pat ïoh suk thnat ba kine thaw. Wai thang dynamite ïa ki doh um doh wa. Ym bit ban rah suloi siat mrad hapoh ka area chnong Kairang. Ym bit ban riam sim. Ym bit ïa ki bana bar chnong ban leit sah miet bam khawai hapoh u pud jong ka chnong. Ym bit ban pom pathar ïa ki dieng ki siej. Lada lap ïa kino kino kiba pynkheiñ ïa kitei ki kyndon yn daiñ kuna yn pynchitom ïa ki katkum ki kyndon aiñ chnong. Authority waheh chnong Kairang. O to khublei shibun ngi la pule kane. Te ngi la tip hi, te ngin pyndonkam ïa kine ki aiñ kiba phi la buh hangne harum. Kate paralok kam kan wa ïoh ini da poi ïa ini thaw. Iwa da target i u lai chini kamte pait da ïoh i le u ïoh ïa kane ka pung ka wa ki ong ki ka kylla niaw yung, ka pung kylla niaw yung, ka pung ka wa mynchwa em da ki lum te kat ka wa mute kat ni kylla da ki pung em ki khana ki yong ka wa chphang yong kane ka pung. Te katno ïoh suk ïoh tnat da ka da ker da ki deiñ ïa kane ka pung ka Kylleiñ Sudong da man leh kam ka stadium football ha Kylleiñ Sudong da ki ker da ki deiñ ki waheh waheh. Te hini ka thaw leh man ka thaw ka wa sang wym hoi u pynjakhlia wym hoi u leh sih wym hoi u daiñ ki deiñ wym hoi u leh. Haduh ka da poi hini ka thaw, hini ka thaw, hini ka thaw ka Thwai Kylla Niaw Yung. Te ka Kamwa paw jingsngew ïa ka shnong Kairang kawa da shah sngewbha ka ïa i u wan ki jong i da ïoh u ïa phone u waheh shnong. U waheh shnong ni stet lang ïa phone kawa kam ïa thaw ïong ka shnong. Ïa khublei shibun ma ïa ka jingpynlait por ka ïong phi ïa ka jingïa phi ha ka jingbun kam ka ïong phi. Ïa phi i u AEC o u ma Kampher u khana u i ka parom u ma ïa thaw. Te u ar te i khublei phi waroh kam ka shnong Pia East. Ïa u West. Ïa kawa phi da pynlait ïa por kordor u pait ki ïa kani ka pung ka u em ha ka shnong Kairang u man la ka shnong jong i. Ïa ka jak ka du ka jak ka u jingitoh wa kani ka pung. Te nga leh toh wa ong de ïoh u ïoh war kumban te yung lane wa jingjia wa jia ha kani ka thaw. Hynrei da ka jingsngew pateng le pateng te jingthoh le katto katne de em hi ha, de em hi ha jingthoh jong kani ka pung. Te ka jak kwah u klam i daw jong kani ka pung. Te sngewbha u klam te ka jak hi to dem thoh ïa, dem thoh ïa te ha u jingtip wa nga to ani pung mano thaw di pait ki ïa mi mano u miet wa phuh hi. Te di leh si leh roi wan kani thaw mano te mano pyrsa ai ti man ïoh sa man mhoi. Leh ba de i leh si leh roi ani thaw mano dat kjut roi i. Te daw man pait ki da burom da akor le da burom akor haw pait ïa ni thaw mano i wa miat te ni haw mi i na ni thaw le te man du o man i kamnu kamnu man poi ching sem. Te ka ïa ni thaw kam wa tip i ap ong di department jong i lane ki heh em ha kwah chnong ba thaw jong i. Da ong ïa ni thaw to ñiaw kli te yung wa kylla hani a thaw. In pura ka di pura ni stiu ani kot wa thoh bynta jong ani. I ap sngewbha i ap mo. Ka kylla Ynñiaw Yung ka dei ka pung kaba shu long hapdeng ki lum ki wah bad lawai bad ha ki thaiñ Mupdang jong ka chnong Kairang Rim kaba hap hapoh ka elaka chnong ïa la pyntip bynta ha ka elaka Rymbai. Ka jingdon jong kane ka pung hapdeng jong kane ka long kaba itynnad bad kaba itynnad ban peit. Khamtam ha ki por kñiuh haba kane ka pung ka la shlei bad ka la tuid sha ki lum, sha ki lum. Ka jingtynnad ban pynpeit ka pung ka don ka khana ha ki briew kiba ha kata ka jaka kim nud ban khlad ban leh pathar ka jingpynshiklia ïa ka jaka. Kumba phong ïa la ki, kumba pom ïa ki deiñ ban sawdong ïa ka pung ban khwai ïa ki doh ki um bad kiba im ha kane ka pung. Kumta la ong ha kawei ka sngi kine ki briew ki la mih na ka chnong ban leit donkam sha Kairang Rim. Nalor ka Mukdang lyngba ïa ki kheiñ hapoh ka chnong Kairang Rim. Namar ban poi hapoh ka chnong Kairang Rim ki sngew phylla ban ïohsngew ïa ka jingud jingdam ki briew hapoh ka chnong Kairang Rim. Kiba la ïam lyndiar bad la ka daw ba don ba khlad haba kumta ki la sdang ban kylli na ki trai chnong balei ba kita ki leh kumta. Haba ki kylli ïa ka daw ba ki longkmie bad ki khynnah kynthei ki la ïam, ki trai chnong ki la ïathuh bad ka dei na ka daw ba balei ki bym thoh dong ki la ïakhlad. Kumta ki la ïathuh khana pateng la pateng jong ki riew tymmen. jong ki ruh tymmen. Mih ka sur ïambriew ha kata ka jaka. Kumta na katei ka jingïathuh khana ba la maham ki briew ba kin ïaid bad kin ïeng lyngba kane ka jaka. Ym bit ban leh pathar bad pynshaklia ha kane ka jaka na ka daw ba ka mynsiem jong kita kiba duh shong duh shah ha kata ka dang don haduh mynta. Mynne bad la don ba la bym sngew ïuh ki la ban shah pynshitom ha kita kiba lui lui. Te jingthoh te imat imat u pura. Ïa to abun no. Te kin kin ngai kajak. Sngewbha khublei. Dei mynta ka burom ïa U Blei. Amen.